Para lok hakani ke video lawan rajpi sepang gawe ke film ba gawe kentei ke ba penyap ya la otonga bat ya ka kli ke jong o kalara sa police station ban IT no sa ke pulit tungi ni pi no sepang gani ke film ke ba penlong ika ban penyap ya la otonga ka film ke ba kerteng Odila railway station kani ke film ke sedang komne gawe kentei ke ba kerteng kamadowi kadi ke beri ke badang sudap kentiu kurim baru tengah jong ka ba kerteng uwen tekes Hadin kata ke jengya kentiu kurim ke jongke utunga jongka loson tureka kawe kalong pi ke basa marjan kala ongi o maleu dang kwa banson tureka habaka pe yu hakapor ba ki kentiu kurim u klempi ka tang khendiet ro yo lese udang pe briu shawe bat kala ong ro yu ude hi ban pe ka tanga ka jong o bat kadi hi ban yo khon o amado wi habaka yo sniu kata ke jeng ong ka jongka kala reki ka bagas new comment Hakapor jan med uwe ubriu ba kerteng uwe wek ude ubriu ba itenad ika madowi ulapan iya ka dur ko jongka haki parolok ko jong o kibaya di rengkat bat o ula ong yaki namar jongka kalapalong yu bandi bat ula kwaro bandi hadu bandayap utaw parolok jong o ula ong yu amde ban penmong yalade lada udan jing ichisay ka ude ban long ubachelur ban pen i hakamat jongka Uwe hakata kapor ula sneo de yakata ka jong ong jong o hang tao lo di bat ula ong unsa le mentahi kami hakapor step ka kami jong ka madowi kaliaw jeng tiba ka khun ko jong ka kalasya paniap hakata kapor kalamare sakata ka jeng jia karadaha kaliaw ka bakalamare bat kaliaw sniu kata ka jeng jia kalakalina u tengah jong ka kumno kumta bat kumno ka sa paniap te hakata kapor kaliaw mare sakata ka jaka bat barok kita ki para marjan kiliaw mare sakata ka jeng jia anda klepoy hangta kaliaw yakamet yap ko jong ka bakala sa paniap ban labret yaka mediap ko jongka hakawe kanala upulit uba kerteng anudip ubalong u IPS ulwan ban pe yaka mediap jongka madowi hakata kanala ulio ka mediap ko jongka ulis new thu ba kasucha le bejat ba cha paniap dusman hagirunar hajan kata kanala ulio ka we kedin kejat ulapai ke pulit ban chanduri kata kedin kejat andala wan u he chnong jong kata ke chnong tau he chnong ula ye tho yu ka de ka sen man kong bawan kum kata ka jingja kata ka chnong ka jongki anu di ula kli u donne em ka jing ka ja bat ki bahaying hasem ka jongka tau he chnong ula ong yu em don kum kata ki bahaying hasem ka jongka ke de ki ba lui lui anu di ula pha ki pulit ban wan ra ya u tunga jongka bat ya thau jongka hangta kita ki pulit kilara iki bat u wen te kesul ong yata pulit ba amde ma uba peniap yaka de u wiwek ude ubri uba itenat yaka madula deb yatho u i yaka utaw pulit haba u yo sniwi kata ka jing yatho ko jong u ulakli u hangno ka jaka sa ka jong u hadin ba u la deb yatho iki kita ki pulit kilawat bat kileyo ban kem ya u wiwek hakata kathanat kilabom gleshoy u bat kilato kidi u anda kliyo ya kata tu ko jong o ko ba u tho em kala tharai kata ka jing tho ko jong o de ba u tho e ka gerteng jong ka ma dhuri da kata ka jing tho ko jong o kala penlong sho yiki man suba juri u de ma u hi ba penyap yaka wiwek namar ba uting yokin bom ya u haban de yap te ula teng bat ula kami la de ma u hi ba penyap yaka anu de udang syek e kata ka jing tho ba kila de ban penlong e ka jing tho ke da kata ka jing tho ba kila de ban tho ke ulala ba omde uwiwek ba penyap yaka kat ba kita pulit kedang rayu ban sen no yu uwiwek hakata kapor ula karpa dia anudip ula pensenge kita pulit bat ula yatho yaki omde uwiwek ba penyap yaka u insya sula persya kata kacing ong ko jong o bat ula ong yu de ma uhi ba penyap yaka anudip hakata kapor ula yatho yu bat ula pani yu kat kum kajing lap ko jong o ya kadin kajat ka ba ulap kadon ke jing per haki kicat ko jong o kat kumna kata ke report kumta kata sngi ke lapan lai no yu hadin katukan ni por ladon bupon sa kita ki pulen lapan tip yaki badan ka wepat ka gantay ka basya paniap ti hangta kala lai no sa kata ka jingja anda kala poy hangta kala pe ka mediap jong kata ka brio SI udan ka jing suba laban de ki bahayeng asem ka jong ka Wahai chnong la kantai kata ka jing ong ko jong bat ula ong yu kade ka pap lada suba yaki bahayeng hasem ko jongka anu de bula ong iki omde ban suba yaki bahayeng hasem ko jongka bat ula ong ba kibriu ke ba peniap yaka kidon hi hakata ka jaka ti hangta ula pe ya barok kibriu ki badon hangta
nang tao loong kani ka basha paniap kade kabriu ka badang syudep kentiu kurim ka basha paniap hakamit manangkong hadin ka jingya kentiu kurim ka jongke kumbajai ka wipat kabriu ka badang chujia hasan kinong paniap kila bande ki johi kibriu SI loong io kani kamde ka film serial kilar ka ba paniap ka we hadin ka we kumta omde ban paniade kani ka jiyap jong kani kabriu bat kata ka wipat ka badang syudep hasan hadin kata hakajan met kasamla ka jong o kalaponi o Uli tho yaka yakata ka jingjia kasamla ka jong o kalong o kinsayok kem hi ka badan kti bat kalakali o kumno kala labdin ni em tia kata kapor ula perkhat bat ula leino sakata ka jaka ndala po hakata ka jaka ula lab yaka we ka mobile hangta ula shimi kata ka mobile hakata ka mobile ula yo iba omdan battery show ula ra ka sa police station bat ula charge yaka hadin ba kata ka phone kala dan battery ula yo ban on yaka hangta ula wat hakata ka phone ula yo i yaka we ka video hakata ki video kimi itho ya taw brio namar ba uka ya kadur khamat ka jong u de ka jan kata ka pulit kante haba ka yo i kata ki video kala yam hangta bat kala snu pitar kala ong yo anda kala yo ban kemi kita ki brio ke badan kti kin sa bom mi ki kumba bom kseu hado bande yap bat kin sa bot din no lembaga audio ke badan hakata ka video jong kata ka brio ki ronar kila depen sa priang ka ha social media mar para jong Tirupati ula phai u para lok jong u pansani kata ka video ukwa banpe teu to para lok jong ulong u unsa sen no u bat ula phai u ba ude bandile no hadin ba ula depi Tirupati kat ba udang thea lawan ka tanga ka jong u ka ba karteng karada la phai u ban pandai ya kata ka sopti ka jong ka ula simya taw pin bat ula pandai hang ta ka yo u ba ula khnyo bat kala kaliu baliu khnyo kumne hakapor memet bar hakapor nasngiro khnyo tiulong ika uting ba ya utaw pin undung ika hadin ba ki pulit kalayo ikata ka audio kala pelong ika jing tokit bat kila tokit ro ya u Tirupati bat ya u sandu hang ta barok ya septing ki pulit kala kaliki ki juyos snow ni em ikata ka sur kren Tirupati ulong hoj kumba ki juyos snow hi bat ul kaliro ikarada kala ong hoj pat ula kalina u sandu dine em jong u samba kata ka sur kren sandu la ong u hoi kadi ka jong u la da umbakla de kata ka jing tho ka jong ki pulit kala kem yo samba pat kala rai u sathanat samba lo ong kita ki pulit ba om de ka sur kren ka jong u anu di pulis ni pitari u la thapi u bat ula pha kren u hakata ka por ula kren kita ki pulit kala record kata ka sur kren ka jong u bon sen kala pha kren u kila labba kam yadi bat kata sur kren bagi yo kat bagi dang tes u lawan we lawyer ulong ki balai ki pelong ki jing to ki di u dakaba record yaka sur kren ka jong u bat uli tho ki hakapor kata ka jing cha panyap jong kata ka briu sampa klem don hachnong bat ulapan iro ki de kata ka report te hakata ka por kita ki pulit kila pelai no yo samba hadin ka to kanis ngi taw pulit ula phone chaka we pat ka police station ula pha ya raban wed ya ki runar ke badan kti bad ula phai u ban ai jing tip no kano ka ba ki yo jing tip hadin ka to kanis ngi taw he snong ula wan ban bokot hakata ka police station bad ula penti bro ya utaw pulit ba ka khun ka jong u kansa kantiu kurim no anu dip habau yo snewi kata ka jing kantiu kurim jong ka khun ka jong u ula ong u ka jing ya kantiu kurim hakini kisngi kadan ha ka jing ma ya ka kantai ka bansa kantiu kurim kadan ha ka jing target jong ki runar namar ba hado menta kimpat yo kem yaki runar taw he snong ulo ong yu mo ode urang ba snong amdon manut ban pathut ye kaying kasem ka jong u anu di bulo ong ye kata te tip tang ba lada long ka bala de ban sange shwa ye kata ka jing ye kantiu kurim hado bakin da yo ban kem yaki runar namar ba kinte ke bala dep cha paniap de hadin ka jing ye kantiu kurim ka jong ki taw rang ba snong umnge ye kata ka jing ong ka jong u ulo ong yu ka khun ka jong u ke pher na kitai kinte ki basha paniap bad ulong yu habadan ukuli kti amdon hibanot ban pathut ye kata ga jing ye kantiu kurim ka jong ka khun ka jong u anda lepo kata ka sngi kantiu kurim jong ka khun jong urang ba snong ki pai ba ke ye kemen ya sneu ba upulit anu de bula pha apsrib da ki pulit ban lai na kanu ka jing ja ka bas neu si hakata ka jing ye kantiu kurim Tirupati ulale kumunong Aisha para samba ude fotografer ule sanduri kata ka khunjong u haisnam para simit u anu di bulapha apsrib daki pulit te haka postep ule kali ki kumno ka yat be ne kata ka jinga kanti kurim kita pulit kalong u hoy ka yat be he
kalong ka ba itanat bat ka ba snyokmen anda glio I ka kun jong rang ba snong bakala le ban oni ka para lo ka jong ka hang taw le thoi u teu anu di bula pha iki pan san ran iki man lai kanu kanu ka jingja kat ba kita nge ya da dan u ba ka dor khmat ba ap thap iki ula bod iki da ka bare anda gele song ha ka wi ka ta ka jaka lawan ka wi ka tren ki pulit ke dang le di sa ka kun jong rang ba snong kala sha kin nap no anda kita ke pulit ke yo I ba kata ka khante kala thia lantar hamadan te kata ka por kita ke pulit kala phet no anda ke wan hang ta kila phun cha onu de bat kila penti biu hamar ba uli yo kata ka jing tip ula le no kata ka jaka taw briu bara bore ka ula ka ka dur khamat ka jong o ula bat bore ka bat ula peniap ya ka anda lawan kita ke pulit ula sim da utaw mau ula kawang ki da utaw mau anu de ula wan bat uli yo I u ula bode ni u ula sia di u bat ula kawang ya u da au mau hakata ka por ula yo ban badi u ula yo ipen ban de da u shandu u briu ba u dang su de to ki hadin kata ula rai u sathanat hangta kala bom gila shoy u orang ba sinong habaw yo jing tip ba ka kun jong u kala sa panyap hangta ula snu bitar bat ula le no sa police station karadha hamar ba ka yo jing tip ba u shandu la sa kem hangta kala ong ya utonga jong ka ya u tirupati bali piying kumustisyo yang in yelay no sa police station banyarap ya upara jong o anda orang ba sinong ula poy ha police station taw pulit ula ay u ya taw ding lati bad ula ong u simuni u ding sa bom u kat ba u kwa taw orang ba sinong lu ong u ula paniyab ya ka khun ka jong u kum ba paniyab maran yu u om de so ban pha cha kti jong ka an u de ban sim ti noi u hang taw la pan bam bisa ya taw pulit tiu taw pulit ula sai u orang ba sinong hakata kapor ula kiri u pan stom saka ying ko jong u hadin kata u anu dip ula bitari u tau SI namar ba u klem sim kya ya kamram ko jong u kum u pulit badu long u un sapon na cho SP un ya tho no ya kata ka jing le ko jong u SI hakata kapor ula ting ya un cha pandu kam ula ong ya u anu dip melawan hang nei tang ban wan training nakabanta ka kam ko jong me am di ma mai wan ban pandu kam yingi u anu dip los new bitari u ula ong u ngalawan hang nei om tang nang banta ka kam ngalawan ban yada ya kipriu hang nei USI lo ong u ngilawan hang nei ban train na ka banta ban yo ban pendap pembiang haying hasem badu lo ong u mitip hadukan nu ngi yo ya katulok sape no hang nei mentip badu lo ong ro mitip ba kikes ke ba mi man la kasngi nan lor katulok ka jongi ka barit kum nu ngin train no haban da yap tang hang ni ka jing siu anu dip hakata kapor ulong u adam me wan ban tre hang nei tang nak bata ban yo pisa sa law no ya kaniga uniform go jong me pas ai hakata kapor ula lej ban ula sim ya kata pisa ulong ya kita ki we pat ki pulit sa sim no kata pisa ba ula dep sam bha iki ba ulong ro iki la da pi kwa ban ya tho ya USP pi de ban pha chwa yanga chitin ka bi ngan sa di no karadha bar utirupati kilawan sa police station kila kerpar ya onu dib ban penlaj no ya ushandu bat kila ong ro ba ushandu amde unong penya brio kila kerpar u ban penlaj no ya u bat kila kularu ya u anu dib lada utre ban penlaj no ya u kikloi ban ya rap kam ya u haki kam ying kam sem ko jong u ani dib ulong iki amtan sho bala ban penlaj ya u wada ubleiro namarwa menta uladon hagakti jong urang ba snong habaki yo kata ka jing tip kila le no asa ka ying jong ora ba snong orang ba chnon ta ka jing bitar ba ushandu la peniap ya ka khun ko jong kum ta ula ta re ka met ka phat ka jong haden ba ula de lawan ga rada habat u tirupati kilawan ban kerpat ban penlai no ya ushandu hang ta orang ba snong ula ong iki kum ba ushandu la peniap ya ka khun ko jong hang ta ma uru un sa peniap yu bat ya ke jing ko jong un sa terlihat no hadu banda long powder adin nang ta kila le ban kerpat di kenong tre jong ka human right protection hanri kita kenong tre kila kentai ya kata ka jeng kerpat ko jong ke nang ta kila le ban ya kenu bat uwi loyar taw loyar ulu kula de ki ba unia le no daga ki tang ba kidi ban penbiak no ya kepisa kumba silak tiru peti ulas nyo ya kata kepisa tiu taw loyar ul ong iki kidi ban ai no ya kaksiat kurpa kat ka bagi don haying ban penlai ya taw briu jong ke anu di bula pon cha orang ba snong ulai thoi u ba don sa ka we pat ka briu ka basha penyap ba du long u usandu am de u briu ba penyap ya ka khun ka jong u orang ba snong ha kata ka por ulas nyo pita hadin kata ula le no cha kata ka jeng cha penyap jong kata ka briu anda lawan orang ba snong anu di bula pan map no
baru long yu pagi sukem bakala ya ushandu orang bachnong hakata kapor ulas new bitar baru la thab ya USI ulong yu ude ban men pai no ya kepisa keba ude bam na baru long ro kita ki pulit ki klem la tang malu malaro badiada ya kita ki nong snong jongka snong ka jongke hadin nang ta ulalej bo no ya ushandu seka ying ka jong baru le siuro ya ka jing lu jing sab bakin pha sumari ba usabakla ban pan men saw yu rega radha kelapan pai kata ke pisa ka jong hakajan med wa na de le tho ya kasam la ka jong kita kin te ki ba cha paniap de baro hadin ka jing ya kan tiu kurim ka jong ki kasam la ka jong haba ka yo sniu ya kata ke jing cha kumta khlai ban be bat ban ya kan tiu kurim no khnang ba un lap din no ya ke riunar aswa kata ka jing ya kan tiu kurim ka jong ki anu de pula permana ku bor ya kata ka jing kan tiu kurim ka jong bat ula permana roba on sa chim chuti no na kata ka jing tre ka jong anda la poi kata ka sni kan tiu kurim ka jong ke usambau lu wan ban shandur ula shanduri ka tanga jong anu de ade nang taw lo pon sa shando bat ula pante bi ya ka jing bha briu jong ka tanga jong anu de hakata ka jing ya kan tiu kurim ka jong ke putiro uwan ule kum oba dan buramat uba lui ula pan pai ya wiu so hakmat ka jong ke hadin nang ta hakajan med kiledi baro chicken hon go jongke hakata ka jing yadi ka jongke sambau le tho iki ya ka jing ba priu jongka tanga jong IPS baru long anu di menta ula enjoy ba bat ka tanga ka jong tangba kampalat ka jing enjoy di ki nong pania briwi palat ban ya ushan rang ba kan tiu kurim hakachi teng sandia ka ba ki dang thea karadha kala kantit na ka jing thea ka jongka kalawan ban pe ya kata ka sanduk ka jongke hang ta klio i subon ki ksiar ki ping ka sati kala i phalai kita kiksiar hangta kala perkhat bat kala snyo tho ba kita kiksiar kala bandai ba utanga jongka bat ki gonhon ka jong ba ki yo na ka ba ki panyap i kita kinte ki badang sudap cha panyap ban pentikina e kata kala ra e kita kisati bat kiksiar ban wan kali na orang ba snong anda kala po hai ying jong kala kali na kadene em kasati jongka khun ka jong hangta orang ba snong lo angika hoi ka de ka jongka khun ka jong ban ula kali ka nang no ka yo e kata kasati karadha kata kapor kala ting bat kala yam kala le no bat kala le ban kali na ka kmi jongka madowi ka kmi jongka hangta kala ong ka de jongka khun ka jongka da kata ka jing ong ka jongke ka radha kala snyo tho ba ya kita ki briu ka basha panyap de ba panyap da utunga jongka bat ki kan hun ka jong anda kala po hai ying kala yo i utunga jongka bat ushandu kim don sho hakata ka jing thea te kala le no ban kali na ka tanga jong ushandu hanre kata ka briu kam tip chano ki le hadin ba kala yo jing tiba ulai chai ying jong anu deb hakata ka por kala phon cha anu deb hanre uklem receive yaka haka step harngap tirupati ulawan chai ying jong anu deb ban yarap kam bat kat ba anu deb udang chong kai sabar tirupati ularung haka jing thea ka jong ke ulio i katanga jong anu deb hang taw laksi yaka hado bakan dayap ler bar ulas song yaka haka jain nang taw la ra yaka barul ong ya anu deb ba on sa lisai no shalom ya kita ki jain ka jong anu deb hakata ka por on tip ya kata ka jing le ka jong andaw la le sim ya ka phone ka jong ulio i sibon ki miss call ba phone ka radha yu hang taw lo phone chaka karadha ta ka jing ting kala kali chano ka tanga ka jong ka don ulai thoi ka don ha jing thea kala pha yu ban le pe ka tiu la le pe hang taw lio i pakam don show ha ying bat la yo i ro ya ka snam ha jing thea ti hakata ka por ulating bat ula ong ika pakam don show ha ying karadha kala snyo tho ba kala shara bor te kala i tho yu ulok jong kaw diu nong pnia briu de ma uba pniap ya kita kinte baro ki ba la sha pniap mat kala phai ban bode no yu latikna ulara bore ka tanga ka jong anu de hakata ka por ula snyo tho ba kita ki jain ka ba tirupati ura de ka met ka jong ka karadha kala le ban law ya utala jong taw sel mat kala phai ban bode no ya tirupati taw sel la lab yu hakawe ka thliu hangta ka radha kala yo yu ba udang bat bore ka karadha hakata ka por kala yam bat kala parta briu kat ba kadang parta briu tirupati ulawan bat ula bitare ka karadha kala bitar bat kala khang yu ya kata ka jing le sniu ka jong ya kata ka briu hangta ula bitare ka ya kata ka jing bathot ka jong ka yu kumta ula sho eka karadha kata ka por kala kalon hadin ka to kan ne por kala la ban khi na kata ka jing kalon ka jong ka kala simya wi mo kyu hangta kala kan thi bat kala pom ya urandang jong
ti hangta kalaya ban pelaim ya kata kabriu haden kata kalara ya ka khle ka jong o sa police station ban IT no cha ki pulit ti kani ka film kalakot no hang nei snyo ba like ba subscribe ngin si chen pat ha ko wei pat ko video ko bless bot